Aslem ka thiang hoi. La mane ki ngeno. Ke, a pynpher ka tang sur ba. Pynsong du koi nga, a kyrki nga ba lei, la ap du long lam ne. Jira ji pynsong koi ba jame, man ka sngi. E shakri e shakor me ma. Mabu me. Achei. Ïa bubur nga ta chakri ba. Kan mon mas mang ta de, nga pyndap pynbiang ba. He song utuk koi, lei lei nga. Ka murki nga. Ba ma khlem surok de to, ta ma le la le u pat ki lok de to. Dei, ha ni de bro. Ïa le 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 nga ba, hai spang ïa de. Hanga da bung dur ka pisa wa jire. Dei, ngi le ka tang pisa. Ham da dong dong la pynbiang ma ka. Tang ka pisa ba ji thied sker, chura hi je. Ah, kata pisa kata in pa. Wat puslai de. Di. Le ma de ta he. Le le ba pa di da. Ba muri da de. Kim, is pa ka ta ni. Eh, di jispa da bare se. Es, ngat lingka. Ma bu pa de long ne. Ho, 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 ho. Hei, di jispa de kin bai lipstick jong nga ba da ba ka se. Dai. Le style de undit de. Ci le de. To, to kudu kemat. Pang de laga. Ïa che ka de. Ado, kat chura ba mat la. Biang kam la do. Chura de. Oh, kam jrong tu man to. Khan ga. Ah, len ka. Oh, tu chabi num tu. Oh. Ai, da scooty ba. Erang ba, sait da jernep ka dong. Cheska. Chesh. Ni mi chine bit prau hi sengir de. Bit ka. Juli hoi. Adai. Tynchar ka ma. Tanya di yo me, ni thier me. Chish. Kumno nang man chisngi sngap ma thied dong tyngchini. Kumno la blit dum. Thied nang tuai bnai ong. Te bula rit lik elor ma. Ni ma chini. Hangin tami de khornut ka, lampat ka bujok chini bro. Kher ba me ïa u kurim de, sa ba dei ba ngai, ba dei wei de, la slem, ja pynher me. Ari, ïa kata de leh de song rupa du chanya de. Aka du sin song a, muir me. Leh muir nga ïa tang ma song ka de. Muir me ma, aka du sin pynmuir ïa me. Ari pyneh ka du tin nga. Ladu ma wan nga ïa ong ma chi pang dur pisa ba. Ho, oh, ladu wan mes te chi ngam dur pisa. Pyneh pa ma. Hoi. To, ngi sria phi la step do. Hoi hoi me, bo me ba ïoh kham ba ku biping de. Dai, ta de. Ngi de hoi, kata ta la step pong ki saum hang la ro do. Nga bu tip re ngi ngi. Hamar ba ku do nut me. Oh, ding ba. La ïa roi la step no do. La step ba. Ka chu hi nga u met chi pher tam re. Ding chura ju me de, a che chi biang sme. Che, sa ju ong ni hoi. Season ma ïa kynduh hi pra tim e de, as tu am. Dei, sa u ïa chi tlang hi ni hoi. Tas te me ong ba chui. Adek ka khor ka de me ade. Aduh. Kher ka tu jong nga lei ong me de. Ai me kan no pisa ba jingdap nur ka he. Poi, poi man ade bang du. Eh, ya, wat teriak ran charang ya. Eh, thoput lei lei no ya. Eh, kat nang me ki lok ro kin kor lor kan me. Tas te me ong ba. Ya nga me le sro ke. Kurim yo nga ba kurim yo me de. Prati me hok. To. Eh, hok me chisin. Ya. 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 Kloi. Te sar chai chai mo. Bar mang na. Ya. Cha de de re. Kai de. Ka tu ki saw kurim ne chiding ma la cha. La tu ngoi sne. Lai ngang ye ya me ba saw mo bhai. Ba li bhai. Na de. Ye de. Slai nga. Ya. Ai la la. Ka ji don na. Kam ya kya. Ya. Ya. 3 hours later. Hey. Kmie. Kmie. Oh, kmie. Darling. Oh, darling. Darling. Darling, darling me. Le kmie. Ba la kdang me ong tu. Ba dung khmat u ka sniang hi. Ari. Pne. Katai de slaptik nga u pha. Ni se pha dang ong ki. Mo ïa chem pratim e de. Nga u pha de tamit de kut. Nga muñ nga. Ba me de muñ ba hai khei. Chapa ma. Muñ me khei. To. Be ba bhai i wadi. Tang ba i de single. One going and coming. Bye. Di tengah la di. Oh, min kimi. Adi ngadi tok tok. Kong no ki ong na. Hey. Hey. Hai sini. Wala kren nong kasir me chani lang wai meng tu. Ba la kdang ong tu sniang. Adi, ong ha nga u sniang. Ha nga u sniang ong pha. Ini ade. Yo di de. Bisa ba pha mo wa na. Wa dos nga nga de, ta kan kasi kan pa. Kan koreng bhai sa de. Ile de, pen e ba ma nga e, pen e ba de. Ile de. Ya. He, ong spa, ong. Pen e pa de, pen na. Pen kmie nga, ngi de. Kei min me bhai, la kdang nga chin tu jinglong me ba. Oh, ïa ong ba muid de muid nga spa. Tang ba ka tim e, pra tim e chem ka de. Ta he. Ka tim bi, pra tim bi, pra e, pha e, nga e. Pha im ka chup im pha, nga im ka chup im ma. Tang ba u te u khaw a byrni thin de, shi byrni de le kit bhi nga spa, shi byrni de to jan bam pha bu khon pha. Mat kit sme ke, u ba la pynrung ma hin jong nga de, mat mut sme ba ïoh ba jikit de. Kit bha nga spa, u ba thit ma pha.